bakla. Kulung tu. Alright. Kaya kasin ba ni kong hadi kono snam show wale ini ka live da ka phone kum ni ti bon ma ki ba. Oh, sorry. Mangandang bakla knet ya dan beriun ya ni dan ti nobody's there. I'm only alone. Welcome to live chat. Motor guide privacy blah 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 blah. All right. Okay, done. Hello, bakut. Ladies and gentlemen, tasing di sini wala bash bun ba ki ba. Si pilaya shem pilaya ya nanti bangaru ngala hiu bani shem bani ya nanti. Dengan ni live kan day tang Shipang, tang suka ban mi hani kendiat. Even well nga ong wan ra iba reform slong la wan ra kan deus up se kan la mi video. Bakul ada bam yes ngadep. Ngarang la santia sidra HS play tang Shipang kum ta mar kapor kam sha shu. Tending suka ban le video kum ni te suka ban klik wig klik hi bro khat hani just an honest opinion mo. Nomor bangam tip kan numut ki ban pek hang ni ten dekat ki pek kat ki bayo I ya kani ka live te subha ban shuya subha shuya batai kani khliya to la bontli bah manta ki jeng persang ki jongali mag YouTube bai dei ban man permi video bat ki wei kani menta kelak kelalong ka kelajan kelalong sundan lut nadong sedong kerkom im ke jonga menta nomor bang la jule ngalali video menta la bon snem bar ngla suthu ba kani ka jingle YouTube ka de bala ban wan ra kamai ka ji bad ha ka bat kerkom im ru ba khampher khnet ba wala ru ban wan ra yu bai khau bai bela ti nga suka ban bu ini ke jengkeli kendiat bai de bar kini ke jingle jonga man na kasingi ma persang mat permi video mo man na kasingi la kalong kini short videos ni kini long form videos bat kini way te nga suka ban yo sngo kendiat na ka leng jong phi kat ke be pet hang ni la ki badang iwan blai pet lupa mentani ki basawan hadin ki judge video ayu try ki ba phi sngo ba phi biang ban page nya ba phi tanat ban page nya ka channel ke jonga la kalong ni ki vlog si mangale man kasngi la ni yikini ki short video si mangale na post kapor marba ngasuthu ba kade ka habakut kasngi la ngale video phi ma phi ki ba page ma phi ki ba kersan ma phi ki ba ju share ba ju like ba ki we tila da phi don ba phi kwa ban ai jumut hapo dikno ki jat video pangangan le mangla persang banle ini video ki ba man la kasngi taman re bangan peni than ne ka ya ka ying kasem ya ka family ngam das ngo day wala than nomor ba ki babun ba ki kam ki bangale bar tagdang asule ki video ki babun ba ki bangale ban peni ya ki ba thmai ki jing shem mila de ber ki wei thanre ngam pat yo ban rai thik de ki bangangan le tele pidon mut phila ban ai hang ni khna mangaru ala ban smuthu alis long na kani ka personal channel jo kan kam de na po ka podcasting la smuthu badan ka kadan na tu ko kam ban chim interview ban ikram ki video thanre na kani channel ke mut jong phi khna ba ngan yo ban lesi ban le video na kapor support bakan long jum to inda jong phi phila ban aj mut ani mo tinatang sekre ni we dini we hor adin jo kata I babok lang kharmor yong bakut beli phi rekho ba manta tip rekho tingam lang ong tin re ka jingkhya kilu ka le kumju ndo be tho te share baba dblen ngati katu dalo izel khongsdam yong banle comedy share baba yong ngati katu ba phile video katu channel slong em katu tingan le be ki katu kanum change re tang kani banang ni mo
Oi bakut, oi. Nang ta baro ki beslut bakut kweru kalong jing toy bahaya ngi tok bishbon le video balik tracking se view ads balik tracking momen kapor te jam jai ka met ka phat na lo ka taru habi dang step wan jan miet mingi dang khunrit le te ka dang e ba te kan kham e khne tama wala ka taru kan ngan ye pet mo nang iskhmat ngin penbun ka taru travel for food. Oh, nice. I like that. Travel for food. Kabiang kataro na eh. Kabiang ba? Ivanuel Marwen sa pinino ken bakod iba reform hoit ng sa lemo. Jolenda khasandi yong bakut sumubasi ada kerpas ngurit yipi bapin wanra hang podcast pi ya iba Charles Marngar emali mahoti kublisibun pati asuk. Oh, nice. Biang ma ta cai jemut to. Kasi keren iba Charles khanono por wilat ni sa yo manuan manikran mo. Bakut persang ban shet da kabam do shalom shawa explore lut kiwa di kasi jongi. Katang pi ka e bahati nomor bala di pilet ni giri ngala julet la bun teli ni kilum kiwa. Kiba keleng-keleng kiba na dum sha ki por bam pat juya tip brio tip pa ba ki brio ngala le tamah dengan pat julet video ti ki por om tang ki wa ni ki wa shabar jela shabar riru ki dan hi bang lale ban explore tambah dengan julet video tu ka por tambah dengan sempat ba kade ka khia ba pi haban mi tu na step pi dur la mi thai jrem ti pi habdan por babun tingi ba hab ban shibla long ka e ha ban long ban ai por bi tek ha ka tu bat kham tam ni na don khun rit hayeng sam ni ka e ba te wala ka taru to lisbon ngan shim mi kata ngin le sing ni pet ka no kamu te nang tade ser baba yong nakani ka ba pila ru bun hi ka ba don jumut ba hab ru tos said hi Gideon Fenomeno Hala Madrid Badahun Langkar Budan hello Bakut what you doing I'm talking to you lady hi Izyal Kusdam hello Bakut comedy piece pisa hey Bakut ngasa shalong ngate best video jong pi ki ba philej wat ki khun samla khasi budun sap ha ki ni kam interesting bimo ngan chupatai pi khendan Risha nga don bentaru bat ka news channel ka Fufran Media ti katur ka di mga don benta bat aslem ha ngam jula khamya ngam jumi shu tingkat lanu ngayo ban mi ban le ni story ki wei tinga try bun up ting kitaru ka try ngan hap le hi ngani shakmat ban wat hi bri badan sam akut subha ye motivation lak ngakwa ban le YouTube ka di ka phila ban ne kom ka badai ka de kala ban long kala jing im ta jong phi mo ti along kala jing im ta jong ha kan long ru kala kamai ka ji im ta jong phi ru ti nai prakhat sedang na urut dum dam ba giden ling do big fan boss kulis bon bakut don training shall light hi hapo mikal skill osna light kan don be hi tumangam detip mentah tingan de hi bakut klaino engamo chalo bet ngakwa ba pile video spang ko perthai bamata nomor kelas new pala bagi break in husiar gi preo bas new okay to katar kolong hi one cash nong sder ri boy ngala juwan la bunsin nong sder te senai Steven Sawian nata bakut pila dale video bat kandon ke jing hikai ni jing sneng te habukut video oh yes pitip nem ba kham dan boring do iya kani ngladon jingmut sisan nadu aslem ha ba nomor ba ngasim ya kuwi ngasem ba kuwi video kuwi ke jingle video jonga kade banga ngayo ban learn ya ke ngayo ban yo ke jing nang jing tip ban yo ke jing hikai ayu na kuwi video banga ngale but ngala don itu ke jumut ba lese habakut video ngan batai kindon kita lesson lari kindon kita jing jing mut jing sneng jing tu baharu kam lese habakut video ngal amut hisab ne ta kulis bun pipin kan mau lese katar kala banong kawe ni kita kulis bun ne ki benas ki ki don mentai ki youth ki don hi katukat ni taman re ngam detip bahang detip syai ki de ki taman re
ya mentang ngam follow ti ngam danang ban ong ke hai bakut ikan tuan pi the dan bong ikan dan bong ijing te ngam tip show ngan ong kan ngan nget lami nyuli wen kli pi pi labun nyuli ngalih pe we ar labun nyuli li tu beladan aslam ha ka jingim ke bahaban su ya tre haban su ya perhat am si mudur de ban si mi kloy nyuli kam ni ke jingim ke besuk de laban stu uh, bakut nganang ban ruai ngamnang tang ban reban upload di YouTube le video kum ni kum le mga phiring video kum tu daka phone ban dam nang ta ke si upload be ye katu kala long de shupe tutorial ru ki bon ki ba pila ban hikai tin rei ban upload kam ni ke ba jinjar rei pidon kam tang tu jing amin sim le sen khmat hakan udur phi pin le tel phi la dan lupai ke sap le kan sup ba mo nang ta kun mo ba fernan man chen lang man song kun ning long ba ko chlu yeli kilan met no ban nga itu khana tan shlo ni kilan met se comment ba ko follow yang Instagram Evanuel yes ngan num follow haka main account jang ngan follow na personal account nomor main account nga yeli ban kham yada nomor ba tu de ka nong no ne ka chakpo jang ba yo ban ni promotion sebat ki ba kamai na ta tenre ki babon bang ayo ki spam ki bang ele ban kiar ba te wat ya ka account jo la jong na kham follow show wat ka account jo lock na kham follow show te ji ki do sli kam jo follow hiro tenre nga follow lut pat ibro khat link ba ka personal account jo ngam nga ai keteng ma he slu sa follow to sa follow back pe nang ta ngaru nganyuli bha bat ka hap di dawai ayu ba kut ban laj hap te ngar ngam tip dan mangam judi dawai da kani ku mangalong te kadi ku malong hinu muswa da hap mal hap da pistu ya selen me ne yo la ya ka por da pistu la yo snyu bro si jinglong samla jinglong khna la hun la byak da hap ro mele dan la ka jong ka yom dan la ka jong ya mo bakut pila yo bun subscriber tis ngum ha eyes ngum ha no yang subscriber di kinja giveaway am tang man chu lik bam ready interesting. Biang kata, Mbak Carmel. I like that. Interesting. Kebiang mah kan ni. Li I giveaway no. Sto, hajing sa ngala ai giveaway ki katu kan ni tang imat ka bakhilai makam long bahari madem dang la giveaway giveaway try kam la panong ni siya bi randomly na kam to kumbali we tu Yusuf no we no tu guy buwan sini buwan sidoki okay ika kam thut knet ka network to kubli bun ba karmal ni singa jimu jung ping ngang sai kan ni Mr. Bad Vlogs yang kiba ong jeng kiri bam meet man la di kedai fi ngana di bang ini te sop pop uni udi tang sitayo ni ba ada shift tang di sitayo la long ni te stu hi ke jing ayu tamanya tamang ay le pa ban kam ikut kniat ngam nang ban maintain kan ko kom teng asa chu si bit pok pat ba te bakut kan ka height seat ka bike pi modify hi ne ki de hi kum tu em nga mod nomor nga hapan mod nomor ba ngani ubri blingkot lai put steng andre nga em pi nga sna te ka height seat na try ani kala herwa ngamot ya ka yusu chassis lani ki nga mod harkom ka badai te ka bangan num nang man batay yang ni taban rel nga pani pi ka bike nga kam su tho hai bakut nang tai ba kamdan boarding do yang kwai competition khalai 3 December semua kruat pinwanem sai kendu piwan mo oh yes ngi sai kendu consider ka kwai competition site sepo mau keruat kiba dan jing mood bagi badan sab ban ruai kwayar te sayawan pasai compete suma pe ru tu jing ajimut jonga yo kala dan muat biang hoi ngalang la shimi kan ni mo ba sevio sakawi ji ajimut juga kalau ba lihat di video ba fili wat di kena ni sab lagi badan sab hoi katu ngal ada bang mangan lihat ding ba fu fran ru ke jupor to
bakut sung bashna video kumno ke YouTube Instagram ke seri ki kon kam ke YouTube peti hot ke suk nomor bakade bi pay per view ke Instagram ti mentang ngampat la hiru bakan la ni man siu shani ri balam siu shani ka tang la ele thar video har kom bade bakut phila de benle kumno iba jun kumno lam stu hello bakut kumno phiklan yes khlan Steven Seven sound system Shalom for friends. Pakut persang le kun chua I live fi kibrio por bo flik tre ne por one tre. Kijinge menta kalong ba balah bandon helmet ba. Nomor hakit helmet kat shabalet te ka wit ba nomor banga jubun tiar buntar banra sharum sheneng. Te ka kham wit khindiat te ban lor ka bike jangaru kim kam dade ka bike ban kit passenger. Kedi basukit yaki perlok ni bahyeng hajan ti ngayle bi ban bu single seater nomor ba ka ngayo ban kit pla ngayo ban bu te tiar te tar lo ka khamsuk ta kadaw ti taman dai ngine perkhat pa dihiwe pa kiru kam mo dan bor singkli pras nem nga sa mo yong ngam ju i pat ye phi ngi la sa ar post nem tam ti ki bahyeng hasem ngidon bis mo yong tengah try la hamla jan ni da kayaknya tapi kali itu orang cinu sa bakul saya kini tu itrai fi bakul kali background door join lang mat fi menta ti apsha fi mo handsome ha bakul oh kumasi oh so hi thank you so much bro you Adrian from Tata Motors from Tata Motors Prakash Lama yes no I'm not Adrian I know Adrian from Tata Motors but I'm not Adrian Mo bakut katnu ka wait jong pi jonga san phulai kilum da personal khong pa nga kwa ba pinchna video bala ban ketik ya kamen semi kun samla khamtam ha ka bakari bari ka buram ka ko monra ka jing shong shngan kim lang salang khamtam ka ni ka juk bubun di jing sneo ka biang ka taro parari lanu pinai right ka bai jong pi khan ba sawan si pinang banya te sawan ka bullet standard right side gear pila banwan nya anytime pin right ketuk skutar pi skutar te kam dei ke jonga ka dei ke ba ki ka ban yeng te dei kam dei ki jonga te ngam nang ban ong ka ko por man ra hello bakut kumno ada bam yes be yourself kumno shin rang brio mjupe football big match ikhlas siko not all men like football tiamit bakut yes toh ngatrang ayo hi ki katuan ni ki jing kren ki jing ajumut jong phi cha ayu tu kes ni grem ba tu video populate ma phi oh interesting katu ti kadang sa kum tu hi nga khamle ye hi ru nga kham follow up kham ye nomor ba bahiyeng ri lami ti ke video ru kadai kam de ba nga kwa ban pin ban protest ban dawa ban ne nga subu tang ka jing gali habam dan beriu balik pun tiap beriu simple ti kam de banong ba ngin ya lek ban kenra ban ayu po nomor ngam tip hatu kalong kum tu yo bro khanye kalong tangyanga ne yo le si kalong tangyanga ta kadang ale itu video tang ban chukuli lem na phi bro khat la e bang ale ke bang keren ke ba bakla ne ke ba dei barkakut hangta tin ridan ki bala dawa kidan la suthu baklar penju dan ki bastu bakla banong banga ngayeng persya ki nong 3M ngadon ki doktor ngadon ki nurse ngadon ki medical staff ngadon ki bone bhagi batreng te ki bade ki bahiyeng jonga bade ki para bade ki perlok ki bade ki bone jat ki badana te di bangangan ken persya ki nong 3 te kamlong kan tin rei pat habaja pat ikom gini ki jat te buat ki perlok ki bana po emergency room atrai ki ngomong hi kan itu man rei tinre ngai kran pa dike mga shema tila da dei ba phiru phia shem phila ban kelilang kam dan jinge tinre kamut ban that ini no kamut hiru ban ban dawa ini no yo la si ka khamjai hi we bling nek dawa ban pen kala tinre ga jata ya ka kut ha bang apni video pat kan kut kum ta he tila lada ka dei ka bala jujia man kapor te nga try na kermen baki ba yu i tik video ki nong penya chung ka tu hospital kin shim ka kin shim khia ten re la da de ba kam ju jia inu inuru te kamut katu kala long normal
Ti ka ba next time la dang ong ban lek biang ni grims kemot ngan khotsunan bat way ba kham he sa khniat nomor bala de bangat lek ya ki kini ki kpa ne yenu ki ba kham he brio ngati ngam la nyat tinggal stu ban khot lupa da way de ki perlok kit dai jingi na yo bingin lek ban kit langs nan ambulans na ta lech sate na ta ban yeng tenre la de ban nyat tenre la da su thu pat ba ka kadi ko suja tam kum tu te le se ngese pet pat da ko nur kom man pen mahai tu mo tenre ki don ru ki ban dawa ba ong ba de ban yat chak ma de ban dawa de ban come on ya hap si bandawa kum kita rum dan kam bandawa la sung thu badan ke jing bakla la POE ba ke jing bakla ti pen be ke ngadap ke beli ban hap ban lek bandawa beli hap ban ti jing khang til ran re ke jing e kalong bala da phim le la phim rectify la phim pen kla ye ke bala ja ngan dala kren kum ni ki babon ba ki spangut ki bala jubab ki bala pen i pen sngoru ye jing yesem jolo di bat nalor khataru phim le ye te ka mo phido no jing sene jupat ba kut ta done end of discussion mo na tade bakut smar bhai usnyu la janselan em uni kani ke jinglong snyu jonga kani nadu msha man chwa ndain thai nadu na khna rong long bikum ni te ngam da kham border than usnyu la da hap ruman hap do mi ruman mi u dep sto na mar baong mane kade ka ayom la do sentiu ka ayom ju sentiu kade ba un hap ba pun phu sentiu biang te mangi u prieu le kat no e ula ban hap ula ban mi ula ban de ula ban snyu halah la ka jong jing non kap ngin chu pediang so ba bet ket ka ba yu ble toh nang tadi Ivan Waliang bakut lanu pimud peni video jong iba reform ngan sing peni mo ngampat ngidang ile mata ada pam Rudolf solang om ju thias rene phi phi ngam ju mlin ngala ju mlin teng sam sha ten reng ngam ju le shu kita mo all the best bakut god bless you and your family thank you so much ki bun te ba ki nong tre hang to ki bon ba taman re ngalingo ken nyamar ba nga don hang tu kuma ar lai kenta ban ngi ki babon ba ki nong pang ki long kum ju dan bawan ban yarap dan bawan ban pe banong ban le te nga try ki dunang le si kade ka jing duna jung ki staff te ki wan ki emergency ha chi kenta le ki wan do ar pho lai phongut te kin be tang yeno ki ti nong tre te ngas muthu kam de ka jing bam tre ne ka jing duna nong tre hakano dur ki pen bhai kan ni tinga ngam te I don't know lara dei bahap pen bhat ya ngasukermen bikin pen bhat ki sngoba da pen ngap itu youtuber gimana ya itu la jong lenti mlale ye tama kut hi bye bye tata mla ban sharia shul la ga longum to okay sebab la dangi don kam advertising pisa of course ho dan mar bali pile advertising tingi haban ai tingi haban shoot ngi haban ak ngi haban na script ngi haban edit te bat bon bhagi ke ting shim nak pisa ke man le kata mo bat de kita rukam ru ngi bon bhagi nos na video kisna ki kamai jak po ngasu kuma phide mechanic de misha ba kut nga yo sngun ki porlok mentar ngadi mechanic hi tama ka bamnang shu ban chna tengara biang shakiwe bat ngi mechanic bakut kumno phile live है YouTube तो बताई lang se kaniti pi haban don shwa share ja subscriber lani ha fi haban shwa share ja subscriber bat nang ta pisala ban le ladang ngam baklang ngam kan mau shu gi rule ki an mata te ban re pi haban bit ki katukan itli kan don na YouTube pila ban le mo bakut le podcast biang se ha ka shlong kham sngot nat ban pe jing ka jing sneng jing kentu jing pa me kidan ngin senang i pen mi be ni smat mo kumno nya cycle edis collection kham he aksa mo try ka tu jing jing boong di I wish mengenai continue banyak cycle tamat kam sari mat ka bormet berpat amal dah habat ya emergency ru daki kentapat kadai dari be ibale ki wana sti than langpi ha tu sengi kila poi na du khar bji min stem ami khar bji sting sengi but ngai keren bat ilas hakapor nyu siteng ngonga pile yu nom ne yang ngim tip ngi shu shong sa hang ni
Nga mong ipi meniang nu yang tip ngau pinsa nem yang nyim tip pi ngasko ngam tip ngathai benda keren than du yo mong tin re we've become a joke to the so-called uh, how you show authority ngilong kom ki kalon khmat chong ki babon bah ban yo jubab ni terkadang tengah that bah banong bangan mi syahmat banong man penidur penidar namar ba that fi bani keren than ni kan nga jar bah namar ba lai mat lai shembon bagi ke bagi lada phim dei hi we em lada phim pat don hi ka kerdan dei don man kin snap ni pi tang ka tha fa banong ko e ba terkadang bon ba blong na kilek si thought cái complain you can do director lik you can do ta file complain dude don't come say ban file complain lebih sung thu lebih ada tip bakadan ke jing e te shu solve te jing e la ada ban beli bah ban up te complain ni jong e thad bakut I know di ikut bala sot hi di bakut bani thia no baro ne mo phiru la da la sam thia kade gin pi nan ai phi da ka kut ko mo ka kut ko long ni kebor ke bakrau lani kebor ke bakrau du hake imlang salang mentah kesyong hake keti chom kinong song snong kemut kata kalom maphi ban nga namar ladang kata belai namar bagi babon bahagi porlok mentah maphi manga bon bahagi kwiru shi sin perkhat ngis ngobet ba ka politics bat ki badan bentah politics di bakrau bor bat we hi ba phila kwa ka bor sanchar bat ki we kadi bitek de pirung ka politics pidon ke pisa ke pilan pidon dia spa ke po ke bor hagi babun hagi benta berkata kade ke phila ban pen isi sai ta ke jung sanchar ke jung pi ba pen i sai ke bor ke jung pi ba pen wan ra ke jing kelas nong thau phila wan ra jing kelas ka bilang salang bagi ki we kebeningkong hi kade you as a citizen is the most powerful being manong no haka system ke jongi ke bilang salang ke jongi tila da but lada way u nong chong snong usim ya ke bor lor lade ba un keren ba un ong ba un peni ber un le la ke jong ke benta ban mi syahmat ban vote ban keren habadan ke jing duna ban pen pau ke jing sngo ke jong o khabai dei bat ka bha ka met jong ke bilang salang bat ban yeng ka hok ba jing sisa bat ban itli para brio ngatrai kam dan jing e la pisim tang ka we ni kini quality ban le ka ina salang nomor ba ka jing klai ke sedang nanga na pi ngim dan kam ban rung politics ngim dan kam ban rung ka politics ka lesi ka dina ta jong ki ka tu ka ni ki wala jit lesi le ni ki wala sha dan ke jing khot kende ka tu kam dei ka benta hi ki wa phi la ban yeng halagi jong ki ba phin don hak tu benta phin la wala jing kala don ki ba million ma hab sa jong khamam ni hakani ka karukam yakren ya khana politics up in the don mangi ka bor lani lani menta bagi don mangi ka bor Shibon hagi ki bagi brio kila influence da kata jing don bor ke jong ki hakir kom ki ba ki bam dei ki bam long namar bang don bor ngan le ikane namar bangam don bor ngam la bane ikane all that is kajing syak la korop lut kala bam kruin lut ya ka imlang salang ikor kom perkhat perdang ke jong hi ke bening kong hi ke ka bor hangi pa ba kam dei ka bor ki tiki nong sanchar de ki nong sanchar hajrong ka dei ka bangi ai bor mangi pen kup bor mangi otherwise ka bor ka dei hangi pa ba kasi ka tari ka kut tabakut kanus nem pi lai pusan snem once ni yadi umso ai rama no bangi khloi sibon pi
adon ikhon kikti ngal adon ya kaying kesem ka babit ke babiang haka kot ke kya haka kemen ka kana ka nadong shadong asmo kalabiang bahai nga ayo ka bam kadi ayo kup kesem ka thya ka dem ka jing ja that men mit men yo thya suk men mit kalabiang khului shbun ki jing di dang ba ki jong phi. Hello bos, kumno kamno tu teman kan kami kena pi yang ada bang no mane dan gi bang ba ibang dan gi bang ikhang ai dah fi se ba ki application badan kami gale akum ka web app te tati ka ba e ha pan ai juba mani mantam tamo ya subscribe lang ba YouTube to ngin ya ai jing yulang kini ke channel Yari Hun Production lanu P1 shoot piang syarat san bos nela deblut ban shoot ya mentala deblut ban shoot stang lawan ile kai biang try maybe bro plus selen bahama ta like video ngelaju selen hi menurun nado na ikhlas ng selen kum ni him lale kane sa kum jo dong selen extra kum selen syu mani khap lendum no bon mi tam yuniru mi syu tendok music bakut wat penkut re ka live mo kat bagi viewers kimpat duna na kalasan pulai ngut na bagi sum tenat baskap be kana bag advices jong pi kulish bon ngasu it ngasu burom be amal na kong ama ba kalong ba kishat kenturi kiwe gi banut dala day por banyemi syakmat pat yeri. You got my point kong ama, you got my point. Takadaw la amat la that kaday palat kong ama. Kaday. Thank you so much. Nama kajulang may kumtahi. Wala jumat teng haga jingim jong ba. Kadon kajing le syutia kajing bamsap jong no ngami ngai khi marwe ngong ye kiwe ngong pipa pan ya join na ba ngar to join da pim kwa ru ka song pi nga tingalit marwe te ki dan hi wa mo tong ini join lang to ye join to tingong apit da phi i ngar om so i nga tinga yam sakman to ngong ini join on to ye join dalapai kesngi ban ha ban yeng khmat jong kabor ti ke ilut nga marwe ti ban ha bakut kesngi ngayo hi ya ka hok jong la jong bat andala kala kesngipan kiwir kiyo lang snon ya ke bakal kali dawa marwe ti kadai ko ngama kebun ha ki bag ngala isem ha jigim ma yeng ki marwe da ka jing kular jong gi babun ti dei habakut dan menu ba baslur benong ban yawan ban turlang nomor ngadi ubrit ngamdan backup ngamdan pisa ngamdan bor kamangadan ngadan tangka mensim haladi bangangan ngan yakun hadu mendakut bangan le ke with determination daga jingkut jumut bat bakam kongsan ngadan yublay. That's all. Tamak risbon kong ama ngaras ngo as syo halas au fi bakut bun ki khna ki badan sap re kalat ki ban pen pa seperti kam dan ti sum halong mo ki jingkur ku ki daga bayar apa lik wat pen pa seperti what if pit mo ngi don ni ko office jungi hang te po mo lai ngi la bu khnang na bata jong kani ding la ban le ki interview ngi la ban le ki jing pen i sap ki way natrangan bu da kani ka jing pensngo hapi bakal ta kalong malar pi don manu ki badan ni ta sap ka phong ban ban banis ka perthei ladang nyimlap mangi banwan phila pan chupon ru ngan sabut number phone se lani one bit hapo hang the hapom molai building jong ba mo hadrom ka HDFC building bajrong ka HDFC bank ni bu office ang tai klibi hang no office ba kut kibri latip hang tu ti bat one bit hang tu ngila ban sim interview pi ngila ban record video ngila ban ya shoot video ngila ban shoot film ngila ban le kat ka mangi don kam ban le na banta jong pi sewan bi no ko por ngini don bi to dam dan mga kiteng perlok jong ai bila penirap kata mo. Hey Messi or Ronaldo. So pet ke dan ke real mga penyi itu mo.
Jason Ram, Opera, Just for Fun, Jingim Kipat Kasi Menta, GMK Production, Bakut, Yang Amelino next selection, first spot, 102. Nah, thank you, thanks. Kam pandai bentai nga kanifi. Ngampat la ban na perkhat ilele kum usakri ba ngadang don kam ki nong sakri ban sakri ya ka kum ki nong sakri ba namar ngampala an penur long bon ki ti hende ban long hi manga pat usakri na ta jong ki we ti kadang palat namar ba wat menta tang ban sakri ka yeng sem dong sakri ki khun ki ti so ka jar ba teng po yeng damiet otang khun rum i ha ta be bla be bai khau ti ka hado le banong ban yeng li kum kani ka benta banong ban kit ti ni kelingkor le ti kala khya pala sepek ba ki por lada de ki jing khot jung ble don kan wono ka jing pen sngo ka ba kumno mo kulish bon ki jing pen sngo jung pi tenjing bare ka bor ka ban wan ra ki sinchar khadar ka ba khlan ka de da hikai na du ni yeng ban ai bor shun rang em phi kam de ra ha u shun rang ha kan thair kulum kumjo Larang ai bor tang shenrang ka kan thei kan chu shong kan chu dem shepo kan chu tap jen tamo kan chu ri sha halendet chung ka kersha ka keme ni ha ka jen tamo khpa ka kut hang da tin ri ladangi ai bor lang bat shenrang ba kan thei ngi pen ku bor lang le ki khun ti ki persa ila ki para tinga thrai kan long marka ju namar bak haka perthei mentah ka juk ba mentah ka ba borok ngi long kumju kenthei shenrang ngi long kumju ngi la smuthu kei ka benta juk shenrang ba kei benta juk kenthei ngatrai kam de shu ngi bin pen kubor tang ngi nu honre ka dei bet ke jing pen kubor lang ngi bor arngut ila shenrang ne la kenthei tama hala hala ka jong ka benta yu shenrang ka bor shenrang hi ya kenthei ha ka bor jong kenthei hi bat bakim dei ban yakni ya ka benta ka jongki tenre bi kin sungu thu ya ka benta jongki kim lang salang bat rang yakren pat ki jinglong shinrang ukhasi ting sungu bakade ka benta ka jing ai benta lang mar kumju ya u shinrang ru om ha kaspa ka phau re ha ka jing i ha ka jing tip lem bat ka jing sungu thu mar kaliang khnang ba boro ar la de kimi la ne kimi na yeng ru kili bandan kita ka ju ku jing sngo la de ki lech yeng breu na ki sa la yeng la jong ru ki sngo ba ki de ki nong shong snong ki ba pura jong tu ka snong ki de ki bala benikit ya ba ya ka lingkor la ka long hayeng kor na hayeng kha but we hi bi ki scam mi ka da ka nong rim compare ki lech nu shunuru kin long hi ki jing klan ta kim Pailarap sang makut tu caka bawan kai phi tu trekking kadesh ai phi tunat amu caka ang long itu phi ketun maka spoil no song e mo bakut ngatrai ban chupin mi video tang na short mi monetization mo yo hi tama ka duna pat ideal bawan mi kipat kasi menta jing itip lem ka kham duna ki lambet babe pisa flop no dayap kim yo ra ka kunai favorite tu ba just for fun bone just for fun Hala Madrid bakut ngatrai ban chupin mi video tang na shot Hala Madrid bakut Hala Madrid bakut you have the people in Meghalaya and beyond backing you up thank you so much I really appreciate it Real Madrid and Barcelona bro ngam jida kampai football fi nomor bag ngakwa em pe football mga tip la nga page ka bon ha ka por banlot nang to tingam dan por so bagi ko ni kitip ka yung kasem te ngam ban si hayang im dan TV tiban pe ja phun nga attack ban page phun mga kam nga ri page phun te wa ta ni ka live nga mali ta sipang na mari ka ajrong ma ta dang ju ngam ju pai page football maka ka tu pla te ka por ngakwa ban ne kai football mde shoot tang ban chu page man de ka tu por ngam stu stau kami ire phi ban page nga shoes ngam okay no problem kanus nem phi ba kun dang lai thu mane pojit rang ba balang bro nga nomor bang ngam dan balang kamu kharte nga kam poilet tin re ki alet hi na yeng ba grek nang ta baby c am jule ba kut sien
Badon jengit hublay barok suki-suki kan seorlong yes. Pikan mau dia menga bakut baby C. Kan madai fi adu baby C et bro ne kongkong arkiling do official hello boss pila pas kelas AU. Ngalapas metrik. Hello bakut takadaw la mi nyang mong la trish tam pelat imat bi way ni kiway. Bakut seselong dan em balik hair transplant. Deng apa cukup mau thi bani wat kita. Dan ni try. Bakut ain keren sepang ke jingriam khala pelat ki kentai ki bala pen paulut dia kamet kepat bat. Ay sinum tu. Ay sinum tu. Gila pen paulut di kamet kepat. Dan su ke buram ke akor. Tangka ni aku benong. Ladang phong jan mga dan ni ladang ngam phong jan mga ngan phong bat ngan num phong hala ka mon hala ka jing sngu thu hala ka jing sngu dan kam jong la jong lada dan ki bawan ban keren ni nga ngala ban thut ngala ban sngu mong namar ba kiwe kin tip ayu kata ka jing phong jan ni ka jing bam phong jan jong lada menta bang le video ngadon ka jaka shit ha ngan num phong jan ngan phong tang ni banian sudah teman re hang ni mong shong na shlong maro kelas dang kreat dengan phong bisap ti ni ma komputer ningkot ti beli bempong sapti namar banga klam pong sapti hakapo ka jaka mga shit ti bako dengan syong haman siem tip yu fi bro fi nga don jaka fi lib don jaka kreat ti kaju hi ya kiwe ki bapong ni ki bampong ru ti ka syong hangi ken langi pet nyangim pet ti lada ki pong ba ki brew ken pet ti jing bakla ni ka pop ka de ki nong pet ken tinre tinre ya ka jing bom pong ki pong hala yeng la jong ki pong hala ka jing sung thu la jong ni nong ayu mga pi la nong ni ti hoi ni dan la ka jong ka riam ni dan la ka jong ka jing ka riti ka dustur ban ye pong ban ye riam hala hala ka jong benta hala ka jong ka jing itanat ti henre kamde kata kabala bu banong ba lada pimpong kumni te muk ade ka pop pi la ni ade ka jing bia phong rai ka culture ka riti ka dustur kani ka juk kani ka ya ngim la shu banong gumta tingila man sneng lagi khon kiti ba phen ri la ka boram ka akor ila man sneng lagi parai lagi bersa bekin ri la ka buram ka akor hak ya ke yeng bat ki we ti henre ka bakong san hi batnong hak bai de bakariam ka de ban sneng ban kentu shwa khnang bakan kela jemu berkhat batnong ban kela ka riam ka phong namar ba ka jemu berkhat hi ka de ka we ka bala on ra ka jing kela hak bai de bat kumno phiriam kumno phi phong ka e ba phi pni ka e ba phim pni ke jing sung thu jong phi hak bai de batnong ba phin lek chiki jaka bu pher ki ba riam ka pher na ka we jaka sa we pat pro khat ka de ka jimu khat ka jongi bat kumnu ru bangi ngi tek la dangi yo i ki bri ba riam khla ngi pe ja ka no ka khmat ya ka tar ngi don kam ka jongi kai te ngi don kam ka jing kala na bro arliang om tang yo no riam riu nong pe ru ya to riam mo pikir sani nu ba ko Real Madrid ne Barcelona okay Barcelona kilai kili ngam tip hiren menolak ka Barcelona menoro lapun kumpor ka kenthe ke ke jingkala ya ka jat penriu kawan ra de usunrang omdan hakka ikhtiar bakhlain ke bo ule hawakut ki ja ki dam ki we ki lanang kiu ni nangam badai kata ki bahasa ongai piru bangi habban ban pen kubor ngi habban ai la ka jongka ya ka equal distribution of jing sung thu of jing etip lem habaro ar sundang bakan thei kumjo heba kun kan mau fi position selfie na tu lat ban lech pb tamangi yaklet mo thrai
ya kan usnem shu ngakan mau from basuk badu SK kan mau shu wasko ye Baku long dia bangan dia number phone jo pila pim sango ye number phone udah tu official number jo nga udah napo ka pis jo nga pila man lej mo pila man lej ban pej ti phone nga mandi du si sa jan kan ko por laj nyo pra au knai beje sneng nai phone chu mo ngali pej live i bakut ha ka penhap bom martat hai re hai ani bom he ne bom berit ne sawan em tip what would you like to say about the kids nowadays in this generation? I would like to say be yourself. Let Shaka Partey conquer the world. Hakrukam Gajongpihi. We were kids of yesterday and we were different. Kids of yesterday fought corruption, fought discrimination, fought so many things, addiction, and many other things. Make sure whatever you fight for today should be something that you would not accept or you would not do tomorrow. Because most of the corruption, most of the corrupt people in our age today, who are of our age today, use to stand against all those evil practices back in the days or yesterday. Kiba bon bhagi perlok ke jongi larpi gini corruption ke bai kat ni menta lada kalong hakaya ke jonga menta lani kani karta ke jonga lani kiba khamhe nga khandian kini kini ki jo hi ki breu ki jo ki khna ki jo hi kita ki khna shampang ha kita ki first benchers lani kita ki whatever first and last bencher doesn't matter ni ki jo khna ki ba men shang yang no corruption, say no to corruption, say no to addiction, say no to jing thok jing shukor, say no to so many things and they menta ki makihi ki bale so be yourself lada pide ki knarit menta ya thaglanti ke ba pide man yang pisngap pi ko ki mi ki pa taman re pidon la jong style pidon la jong ke generation pi haban ya follow ke bangi no mala su thu tamapi Henry, whatever you do, whatever you claim ne kay ba PP persang ban mudur ya ke future jong pi bakan long kumno la kalong corruption free ne la kalong whatever it is. Yai ne hakata khanang ba la da wanja kata ka bla shai ba PP haban sinshar. Pim numwan pai biang shaju banong ban le hi ma pi pat it comes new. Tahu apa no? Ketu ka dur klam yo ya share namar da ka mobile fee ta daw kermen ya kya clients nan mo khot ngam kan mouth pi mno kata lar di bedang shen ti yo le si yo kan mau badeng do trong vibes jo ka side bakod oh ya patya sa bakod pi shong mar silang mat nga tu sien hayi ya bari tang ba keren pat pi serpai spang itu man he hey kata flat di keren kan pi TCM de TI Aku best plat kijing le live jong pi yo shibun kijing kai kibri shibun daki IAS IPS officer khat ha podcast jong pi kenang baki samla jong ngi jumun pitip ne ngala persang tama susi bang ngatra yo di kapor jong ki ne beli tama kim padio banwan okay bakut Barcelona fans good night bakut kabami said hi bakut DP yes hi enjoy bajing impi not so enjoying sawan live a day in my shoe and then you'll know. Do you can do any other mo kata ngandom le fi ba tenzing so sorry not this time. Video jong pi but reform la pimi ni ngam pat pimi is permission mo ba kod mane yang mane mon Carmel ngai iklung basriem dorkum pi ngadang mut hi akun de badi kun pi ne kumnu i de ni tip shoot tati ba kod nga text Instagram reply ya awas ngui tati ngan sapet to mo Bako, do you believe in alien? Oh, anything that you haven't seen is alien.
So if you have not seen it, that is alien. So do I believe or do I not believe? That is only after seeing or after not seeing anymore. Toh kibala kamshai kitip kamba. Kena samlarang mak shortcut. Oh yeah. Hello Freddy. Yo brilliancy. Kong brilliant. Bakod hui kedur jom pi long ki Palestinian namar pi le nyumo ya ba God bless you. Yes, good night ball janong bading dok todong lele shots ko ni. Itu kedur ngatray langam klar dan fui tematip syu mo. Kan mau syu pi. Yes bakod. Okay. Kulisibon ni kijingan jumur jum pi. Good night. Ngasay siya me pi wi pagapor podok. Ako wi pag video kulisibon. See you. Thanks so much. Shay ban good life ngalak let. Oh anyways, cam channel bakod nga ko along kumpi labi yang berseluruh bah berkloy he flow nga namiram oh. Thank you. Ay ngui ki perloking ki baya follow mo. Lisbon, PS subscribe. Thank you so much.